Para kur para kha, para kher para mer. Kumba ju long man la u snem, ka kiew pyneh rngiew ha kliar jong u lum Sohpetbneng mynta u snem kan long ha ka 6 tarik u Rymphang 2022. Bad shi taïew shuwa ïa kata, kata ka 30 tarik jong u Kyllalyngkot 2022, kan don shuwa ka leit nguh leit ñiad dem Blei, ka duwai ka phirat halor jong u, ha Law Nongtynroh bad ha ka Mei Mawbuh. Bad ha kane ka kynti kaba mynta, namar ki jingmana jong ka sorkar da ki adong adit kaba ka la pynmih na ka jingwan lyngshop jong kane ka khlam ka ngoh. Kumta, na ka liang jong ka Seng Khasi, ngi kyrpad ïa baroh ki para kur para kha na ki tnat seng bad ki jylli bapher bapher ba kin ym ïa mih paidbah ha katu ka sngi ban wan ïashim bynta ha kine ki ar tylli ki jaka. Bad ka jingleit ban pyndep ïa ka niam ka rukom, ki riti ki dustur, yn leh tang da ka komiti jong u, da ka kynhun jong u tymmen u san, hapoh ka jingïalam jong u chairman u Rangbah Shkor Jylla, ryngkat ka jingdon lang bad ki dkhot jong ka GPK jong ka Seng Khasi Kmie bad u Lum Sohpetbneng Committee. Kumta, na ka liang jong ka Seng Khasi Kmie, ngi kyrpad rit ïa baroh ki para kur ki para kha ba ki sngewbha ba kin ym ïa wan ban ïa mih paidbah ha katu ka sngi, kata ka 30 tarik u Kyllalyngkot 2022, ban wan kiew ha ar tylli kitei ki lum ban pyndep ïa ka niam ka rukom. Namar kane ka bynta ka long ka ban pyndep thik tang u tymmen u san kaba la ong mynta, ryngkat bad jingdon lang jong ka GPK bad ka komiti jong ka Sohpetbneng Committee. Kan long beit thik tang ïa kito ki para riewseng kiba dei ban shim ïa ka tika, kata ka double vaccine, bad kiba da ïoh da ki entry pass. Te ha katu ka sngi kin donkam ruh ban da pyni, ban da wanrah ïa ki entry, ïa ki certificate jong ki vaccine kiba ki la dep ïoh, khnang ba ki volunteer jong ngi kin ïoh ban peit bniah. Nangta kin da pyndonkam ban deng ïa ki mask. Kynmaw para kur para kha, ngi dei ka jaitbynriew tip briew tip Blei kaba ksoh ha la ka niam tynrai jong kane ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewwasa, kiba ri ïa la ka akor ka burom. To ngin long kiba sngewthuh bad shemphang bad ban bud ryngking ïa kitei ki jingpynbna bad jingmana kumba la ong haneng, kaba long ruh shi bynta kum ka nuksa bad ki nongmuna ïa la ki khun ki ksiew bad ka pateng ka jong ngi, ba ngin lait na ka jingwan lyngshop jong ka khlam ka ngoh, ngin lait na ka jingpang jingjia jingshitom bad kiei kiba sniew ba smiej baroh.